Kinoi ka school contract jang ki school sarkar ki bapo ka shetri jang ka Meghalaya government LP school contractual menta ka sining kong ka shitrek naila aja afar kindet kinsan na kana ophaisi kilami patba banter wat haying sa jong mitri rangba ka chila henry kim shim la yo banter namar komta ki patba kila shongkalan mungor haptek surak hajan ka office ambos bandawai ka sarkar bamting biang ki jingkai contract ka bakut no au aja afwai Hirang kay kila tumuru ban letter sheskete andre na kalyang ki bor pinya district kila kanglentino kumta kila rai ban shong samit habdeng surak hadu baka sarkar kanda pen bej ban khad yakran na tu tiyo baladam te ke ai sungi dang tung te nang thi man ne pil ong yang ong le chatai tong yi la ko dala poi hang ne pi ong yang yi kila ong yang in dala poi hang ne ap shwa ar poi minit ngila ap idai ki nai kai akaba don ka kerteng Meghalaya government LP school contractual teacher association ka jing yakhi jongi ka kamdei tang menta kalaya hadu kare kasin ka basau menta ngiladon hamadan malki shipaus ngi house na maladam nang tu lakhat yakran yangi shuai gatu ngiladon karali na fai madan private shadu madan malki nang tu ala hadin ka agitation ka bigsyong hunger strike ka bigsyong hamadan malki lapan bit yangi da ka bakhat yakran de salang bai sar piwalang tengilawan hang tu ilabu ka jingkali ka ba ngikum kino hikai ngim smotanat kajingkali ka ba ibu yangi babu lada pidona ka syuki jonga pinle kumno nga ong menta ya satipi walang baila kiu khat menta kumu chief secretary lada ngadona kerdan jong tingan penbai jiki cing jong ino kai baro ena mailat bakino kai kin mi surok man ka banai man ka tayo kan ngan penbiang ya ki jing dawa ki jong ki namar kidai kinong tay ya kim lang kasala te kapa penlong yang i bang mi biang mentaro kadai halor kanong remba adin mensua artayo ngille kendo ya i sarambrus ibadai secretary ya ke education temai i ong ba nakaliang jonga ngamdon lat banyarap ya pi andrai lar pi mon ban mi surok tomi pi imlai lo ya kari lesin chapai ba tengala ong saya i wat sarwat penbor yang i bangin mi surok dia umbaka syong kemon jong pi tede negara gadau ila aipor ya ka sarkar artayo nadu artayo balada mensua bangi ai press conference te kam ai juba ba ai te jingmi jongi kalong ba te jing thmu jongi ngin syong haying jong siam hakmat ying jong siam kadau kalong ba usiam nilai kendu yo chief minister badan burom jongi landriusin nilai ya ta galanti ba jai jai laisin ngi kendu ya i ong I will help you show me the way how I will help you na kaliang jongi kinai kai kontrak ngila trai shitom baro ka chikata system steng banwat ya ki lat kilenti kumno hakiwe ki state lale niyo education nei governor jongi ngilai kendo yai hakabasdang governor jongi ong hajamu kashmir kiran khat ars pangut kinoi kai contract kilar regularize menta teke ayu ya ka sarkar Meghalaya ban regularize ki te wala katar ngila ai ki jing tho ki babun na ka sarkar kam snap ngilai kendo yai education minister jongi ro ibe penban yangi sya Assam ibe penban yangi sya Tripura sya Jammu Kashmir sya Delhi kum tatar ombak ladadon kum katalar kiru pelai cikita ki state wat syong hangne Meghalaya uang kum ta tengi smose ban yo snoi ki bakum kita ki kentin na kinong censar ki ba i dan ban ki badan burom ki jongi te wala katar ngi ya mt ba jajai ngi lai kendo hagasin ka basau chief minister jongi ila ong yangi I'll examine hadin bangila penpoy kita ki lat kumno baki baki state ki rap ki no kai contract ke bala putno karta trekam ka jong kim long chu ban ki chene satai rum long chu tede negara katau ngilai ap ong I'll examine tengilai ap mentala system ala arsnam duna andrai na kaliang jong i emle ngila yit appointment bani kanu chief minister nadu banai no November jong snam arjar arpoi ngila jing tho
na office jong la ong yang soba ai dek email se ngila pha dek email soba ai dek hard copy ngila like for lockdown dak hard copy wan biang ke kubur ai biang dek email se ngila le ngila kongu hanrai hakaba khatu hau benai me na kaliang badai pe appointment chief minister ong ba mantam don kam show ban lai kendu chief minister ole kran ber ka education department ban khot ya kran ya pi mar ang tangi lai kendu secretary badai pe ka education dong ba hatu kalong cisa ne gumta hoi kalong cisa yong ngin sakhot ya pi ngila ap ya kata ka jikhot sakami je kran la du benai me hatu menta kam don da kai Teo baladap artio ngilai biang cai saram brus ong ba sar ngilai Aisyah ngilai ap ya kajing khot nakaliang jong piat manta pat don ai kajing tho la ne ban khot ngi sakami jing akran te yong kum ne ngau officer ngam don lat la de policy maker kim kedaulat ti yangi kabomot ba katu kajing kular jong chief minister yangi kalong tang ban penbit kai yangi tanya kata kabab penong yangi bangin mi biang casurok ngimut pendon haying khmat ying jong chief minister nang thi kini ki bor district ki ong bamlong chane lai chati cha additional secretary parking lot ong ya itna chatin governor house nama do governor chispa sau ila kongo ya kata dala poyang ne menta ila pen ab yang ina do 8 baje ong ba ab 8 minit ila ab dang lai yakran bagi bahe chati si secretariat 10 minit ila ab menta la poy secondary duna Tementa hadin bangila ong ye isar magistrate jongi ong basar wat penong yangi bangini le percaya ka angis ko tho bangire kinai ka ngin ko apani le percaya pi tengila ai por pi yaki si tengen ta ban rai hadu mentaro pat simrai ai kiran ki pernoi kai jongi kibala telot kamat kibala kolon arngut kibala kolon nakaliang doktor kilawan nakaliang jong kim sha ban yala de ban ra hospital kidang don hade minta tengala karpat be sar magistrate jongi ong ba sim no karai ka bakar ki lada jia ka bas new wat penlong bang ini le percaya ka an lada jia ka bas new pernai kai jongi ki badang sitom manta ngem tip maki kin tip ka bor ja ka ai kan tip ka ta ngi la rai manta ban syong bet hang ne ong ba kane kane ke chispa sau tamba nakaliang jongi nang thi rum long chate rum long hang ne rum long chenung in lai syang ngi hapen syang bai hang ne ngin le adu bai chief minister jongi in one in khot yangi sagi jing akran ngila lai je bari I bani kendu bani akran bat I dreusen ngin ai ap ya kata ngin ap hang ne bat med bat sngi adu bai chief minister jongi in one kasta ka syang ka jing ai jong ka government ngi kwa tang namar kalung kum ne Mansua ki ong yangi you are qualified to be a teacher pilalong well qualified na kabanta na kay na kata ngiyo ko order ban hikay nilatur ya ka klaw ka patap nilatur ya ka wa ya ka lum ka wa daki ho ganta ban poi si school jong ban ajing study kina school ta hadin manta andangi kasnem jongi kamlong shu ban lai wat kam shawai ki you are not qualified Atau kani kadika kabas ngosi ba kalong kumba ai belas ni yo briu tang siteng sni hadin nang tan daladap si baji yong ba don kamshu khilai na ngim siu pi tengin lai che hadin siteng sni tengi ngosi ban ya tho ya kata ba ka sarkar jongi kale kumta ne kitep don kai selenten ngim tep ya kata ki ong yang yu chief minister badon brom jongi akisini kanu jongi anoi kai badon brom mentangi lapan kut contractual teacher Kamram jongi ban regularize hado menta kidang don kinong hikai ki badang thong contract haki secondary higher secondary balayangi pada mai contract ayangi adun bostem ngim snoy ta balai be no itang steng sngi yang ikne idon ki kaying kasam idon ki khur ki ba panja ngi man kapor ban lai pen bai kita ki ba hai bahain kita ki hai jongi tang ba ni I ba mentala arsnam duna kam don noi kai jongi lai noi kai ba duna tu khatmat im la ya mis aidanin orang na molai teng ilak khat ilak lon kansan man how are waitrik jong February arjar boy kadau kalong bai skosi namar ba yelade im la alai bela namar don duna tu khatmat ki kon don laingot kalon kansan itap don prom I apply trik te hatu bu kane ke jingkeli
atau ke sarkar jongi pinyawi kinai kai kum kiai hak state atau don kamban mi man katiau kinai kai ban pan jing pan na ka sarkar jing inshallah dai ban ka sarkar ka bapak kami ngila dai ban tip ya kabit ka biang jongi jing sisa ni pan permission hang ti mah ni pan hang ti ka permission tenaga bor district kimai ngi ta ya kata ka jing pemai ngem tip namar ka jing kwa jongi namar bu siam wong yang al examen antala arsnam duna ngi kwa ban song hakmat ying jong u bangin yo kloi ka result kata ka dai jing thu jong yem dai bangi percaya nila song amadan ma ki post ngi chat kan dan ki belak kalon open page ngi da ka baong wan chame jing akran dalam poi chame jing akran kali ki pa ngim ngolong ban sngap tadi negara kata hang thi rana umlong te ya sate telai sener umlong hang ner umlong te sia ingin long kata kadeka kabangi kwa kitur sate na kaliang kabor district ki ka lan ki da ki lathi ki selaban don ki jing bakla hang tane ngem tip ya kata nama laya bajba ne le selaban don ka jing pang ha kamet jong ki ngem tip ya kata anrai kalau don ka jing atur format kum tu mene nila don nek be ya syatan ki don ki badang trot hadu mentaro tirang don kadang no kerteng jonga kadai billboard yang tam kadai presiden jongka Meghalaya government fiscal control officials